Ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association Maktoda hakhat artrek Kuala Lumpur achapun Rio kala shongje lang biang bagi nong mi khmat nagi karkhana pemi dobilat bani kran halor ki matching dawa chungki kabala penlang Hotel Suite Chili menkre East Giant Hills District hagani ki jingelang kabla ne lakumba arkanta tam e kala don ki jinge theri tai kabla sani bha hapadeng kini arkadhun hapakran sikilat pathai khubor ba Peter Merbanyang General Secretary Maktoda ulaong bagani ki jingelang kari kabalai ka bagile shong bagi nong hikmat ki karkhana Henry kamlong ka basaiso satia hakani ka nong genting ilayo kalolong ka ba laisin kawan hakani ka meeting ka bisisin ru kam saiso ka ba asin rum saiso hani ka ba laisin ru kam saiso de ngi na ka MC to da jong ka central body nga wan IMC mi ka jointia unit makanya chkhman bat nang ni chkhmat kani ka cement plan ka lai don hajingi karen nang ta ka ek saiso nang ni kam patlong kata ka ba yajbet ngin si yo jingi keren biang hadir yula ai poringi hakini ki hapo shitio hapo khapra hapo khnai tarik ken si yo jingi keren kaban sai so da amlong ken sai so ngi na kaliang ka MC tuloda ngin sa sim ta kawai ka senjam nakaliang ba mos klander marngar president long ba nakaliang ka maktoda kalakran bala da kikar khana kem ai ka dor kat kumbala batha rak sarkar ka yeng ka shri kem bat se ban mi madan ban pelong biang da jingi khi kini ki mat lani ki issue ki jongi kinom jak klep oh kan kawan ra ya ka nu ka kunhun la ya ne nu ka asion ka ne nu ka seng ba ngin pendap ya ki ki jingkular ki ba ngi la ya lam yo pai ba bat ngi le mi pai ba ban ki ba ngin yo ya uta uso jong ka jingjob adu ban yo uso jong jingjob ti ngangai skam ma kani ka jingalang ka ba ngi la long menta hang ni apo lum shnong mo kaman kre mo shnong hani ka shnong lum shnong ni mun kre te hakani ka jingalang apa menta ka sngi ka bahaba po ka East Giant Hills te kani kadai ka sin ka ba kabalai ba ngilai penlong jingalang bat kini ki cement plan nadu ba ngila la penkut ya ka tu ka jingki bat hadin ka jingkhot ji kren jong ka sarkar ya ki association yang ikum ka association bat ya kiwei ru ki association ki badina Giant Hills bat kumju ru ya kini ki try cement plan bat ka sarkar ru kumju te nadu bangi perlong itu ka jingalang hapo secretariat te menta kala dai ka sin ka balai ba ngi perlong jingalang ka jing perlong jingalang ka jungi ka wei ka ba kongsan ne nga soban ong ba ngi burom ya ka e ka jing kren hakamat ka sarkar bat ka sarkar ru kala kentu yang ikum ka association ba ngi dai bandon ka jing kren bat kini ki cement plan bat nakaliang jong cement plan ru kila ong ba ngidon kam ban ya kren ban ya thir hapreng jong kini ki try trok bat kinong nya trok highway ba kijing kakit ka ba hangi po kini ki cement plan ti ngala ban ong ba akawai kaliang kum kinong yalam ngi la snow thai la sol white hi ba ngi ya kren hi nakapor sakapor ya kaju kamat Henry nga so ban ong pat na parkhat pat nam ta ka jing bahalang jong kini ki try trok bat kinong nya trok ngi sngo ban ong ba ngimla ban len jiksa ngi so yo mensim bangi pe ki ba dia ka e ka kam ge baki la pen la yaki ba dia ka e ka kam ge la pen i pai ba Henry hadu man thang so ban ai ga burom sigili ki try trok bat kinong nya trok kim man thai setia ban yakun la ban yak site ya ka kam la kalong la kat nuk la nakibun sin giba ngila ya kren ngila ya ki apa dengan cement plan bat ngigi bat ki try truck banonya truck de kani sya ka penyo mesim yang ngigum ginong elam bat nakaliang jongi kat ba nakaliang jong gini ki try truck bat ginong nya truck ke badai ki try jela ki jongi la de kidon gum ngani ka mesim bakin ya ki bakin ya yaksar lani bakin ya kun le jong ka ai mesim ru yangi bat ngang itnat ba ya ka jinglong jong ini ki try truck bat nya truck ba kidon kata kamen sim ba kiyeng rang ba ki kejat ajong bat kilong kemi giladon bat kilong kpa bat ki kun som laru ki batre ni kakam ngi sibun ba ladang ngi kum ginong elam ngila panong ba ngala idu jingkermen hanrai ka ni ka jing man ka jing yai ka jongki ka jing bom that ka jongki ban yakun kalong ka nuksa ka babaha ken yang ilang bat ki weiru pet menta ki dai tang ginong nya trok bat ki try trok bat ka e ka ba nakaliang jongi kum ginong elam ngilap da kajing skopla bat ngiba ya kabor ba kini kinong nya trok kita trok ba kajing start ka jong kiru haba ki ya site lani ki ya tainya mo ki ya thir ki ya tai hakmat jong ki cement plan ru ngiba ki penmi
don giba kran da kaktin hindi don giba kran da kaktin pareng bat kajing kran sya iba ki kran da kajing nang kajing tipru ya ka ai bat kani nga iba imat akan ni gejala ka jungi kalong ba ngimla syu ban ban khenben nyu ben ki trai trok ban nya trok kala don menta ki bastard lu aga kum ginong nya trok bat ki trai trok ru menta bat kajing thir kajing kran ka jungki ka penlong ngi ginong elam bagilong tak ginong sengap mo bat nakaliang kajing kran ka jungki ngi ka pa penlong ye kini ki trai cement plan ru bakin sengap bakin nget ya ka ga jingkran ka jungki bat nakaliang ka junga nga iba meneru nakaliang juni trai trok nya trok kilawan ra ru ya kata ka kilayo ru ya kata ka code order ka bala pas da ka code ka badan burom jungi ka megale high court ha ka khat nyu tarik bat kilawan ra ha kini ki cement plan bat kai ka ba ngi sngo bon ong ba ngi thamula juga por sisa kapan long kapan bitar ke nya kini trai trok nya trok haba damaki ki ai ya kata ka petition syaka court na ka benta ka ya ka dor ka bal ai da ka sarkar megalia ha ka to por mi shong committee ban persya ya ka tu henry na kaliang juga court ka buran burom kala sengap kala sengau ba kat kum ka jing start ka jongki nong bishar gila ai ya ka dor ka ba pedeng mo ha ka dor pratin ka te adin bang hila ya keren ya kata na kaliang ka jongki ni ki trai trok ban nya trok lawan ra ya kata ka rai ka bal rai da ka court ka buran burom da kayong bishar ka buran burom nakaliang jongki kiong ba ngidang sengau kulmar kiong ba nakaliang jongki kimyo jingtip ya ka ka ba ka kod ka arai te nakaliang jongi kila karensyai halo ya kila pen yang kata ka kopi ka ba ngi kila ayo na po ka rai jong ka high court te nakaliang jongki din na pen ya kata ka ba nang sengau thomula shishu ka mong nakini ki babi khmat kini cement plan kiong ba nakaliang jongi ngidang sengau kulmar kiong ngilong legally confused kamut ba kisko kulmar kanya kata karukum rai jong kaan te nakaliang ngajongi ngila ya karsya ki ba lada kim sngau ya ka ba ka kot kalarai nakaliang ngajongi ngidon ngimban sing haban penlong ya kajing ki persya ki baki persya ya ka ba ka kot kalarai te nakaliang ngajongki menne namar kla aidau bang ngimtip bati ki ong bangin ra ya kani kajing tip sya kani ka siya kini ki try kita ki management ki jongki ki badon sedali nakaliang jong ini try trok bat kenyo nya trok kila yeng bet triang ka nongrem ba ya ka ba ngila rai da kai kot ki burom ya kata bat kin kit ya ka dor halor ka bala rai da ka jing bishar ka badon burom kata ka ba nakaliang jong try trok nya trok mene gila pensai kedara kini ki nong mi khmat ki badai na ki cement plan tengi ru ngila kren ni nadu kasin ka baar bang ya kendu hang ni po izjan tel si ngiong ba kani ke jingwan ni kendu jongi ya phi kanom poi shono lada phi wan banwan ra da kiwei ki khamat thamai saman ke jingalang namar ba kapenlong ki ban ong ba ngim tip ya ka ba phi rai men shwa ngim tip ya ka ba kran men shwa han rai mene hi na liang jongi ngahoi ki don ki khamat thamai na ki katu ka ni ki cement plan han rai ki don gibuni gidon hi nakaliang jong kini ki bawan lang haka jingalang ka pangila khot aka agis ki arsin iba menshwa te banwan ra ya kimat ke bathmai kamdon i naki hanrei kata ka jingkeli ke jong phi ban ong ba nakaliang jong kini ki cement plan ki le ban penbernia yang ngi la ban ong no la ban yalam makla ban yalam yang ngi hata ka benta ka ba ban bangin skau per ban penya per te ya ki jumut berkhan te nakaliang jong kini ki trai trok dong nya trok meneru kala kersya ya kemat jong ki ba kani ka jingle ka jong phi kalong kum kata ka jing penbernia lani ka jing yalam bakla yangi ba nakaliang jigi kala kerne mene te henrei ha ka bakut hi nakaliang jong ki hi ki ya pule ya kimat bat ki wan rai kimat ki balong thik ya ka ba sakut akani ka jing yalang ka kabaladep ni meneng la kadep kan syai na liang kitrai trok kinonya trok bat nakaliang jongi gino yalam meneru kaladep kan syai pet ngin poi hadu kani ke klimat bangin khot ya kren ban itu ya kini kitrai trok ban nyai trok ngi penlong da kajing ki da ka batia surok ba ban ki asurok bat lengba na kajing ya ki asurok lengba kajing ki jongi lang kum ginong nya trok bat trai trok ngilai sya mit la bat sngi da ki banai ngidon kajing ki bat lengba kajing wan kershan jong ki pajba
ki bomdei ru ki try trok banonya trok tengi poi hadu kani ka banta bangin yo ban yakran hagayu adu bangin yo ban kit ban ba kum bangilong menta kadai na ka jingkershan jong ki pajba badai lang ba ka jingeki te na kaliang ka jongi nga so ban ong ba ngimdei ban klet ya ka dinjat ka basdang ka banan ko ya ka ka tanrai ngin klet kamud ba na kaliang jongi ngin saya baklalut ikikam gijak tengang iso ban ong mene khmat jong ini kitrai cement plan ha kamat jong ginong lang sunong ruk bedon na kani ka jaka bawan mi khmat lang ngilakan sai ban na kaliang jongki lada kim ai ya ka ka baladeb ya kren khmat ka sarkar kham tam lada kim burom ya ka ka baka ying bisar ka bodon burom jong ka jela meklia kamud ba kalarai na kaliang ka jongi lang baro khoit mene ngilakan sai ba ngimman si bat ndai bang ngimman siru Henry ngin shim ya karai golong ba ngin hab ban mi biang ha ke jingeki bat lang ta kata ka jingeki hang ta ngin sepej manu babakla manu ubadai te ngila kan syai ki te Henry na kaliang ka jongki kila kan syai kata ba kila kan tu yangi bangin pelait na kita ki jingeki bat na kaliang ka jongiru ngila ya keren bat ki bat na kaliang ka jongkiru akamat jong ini kitrai trok onong ya trok kida ada pular bakin pentrai kam be ya ka ba ladep ya rai ladep ya keren pak sarkar bat kum juru ya ka ba ka kod ka pensekam kata ka ba na kaliang suki keren kan jingi ya ka jingeki ngi haprai namar ka komiti ka jongi pilih na ka pori ngim judon ka jingwan jongi katukan ni bat ngim ka association jongi kamsha bagin form yang special committee executive committee lani ginu committee ka pekerpang ya kanu karai layarai dakarai pajba shwa bangin wanang niru ngidai syong ya ka jingalang pajba haka khandai tarik tengin la syong khandai tarik badia ka ka bangin sarai ya ka ki jingeki kumno bangin le ka syong ha ka jingrai pajba ngiburom ya ka ba ki pajba kirai kata ka ba na kaliang ka jungi bat na kaliang ka junga nga soban penken mau kumni ya ki pradekot mabun ki pradekot kimla banwan lut menta namar ba kile lagi jong gi belai jikit banda kaliang jong kini ki cement plan kila dep keren kumni khmat jugi trai trok ban ya trok mene namar ba kile khai bani teng gemut ya ki kali ki penyeng khanang la kalong jaka pana jaka bakit ya kimar ha lani la kalong hi jaka ki baki panhap ya kimar tena kaliang jong ni trai trok ne trok mene gila wan ra ya kani gijing ba ula persang ban kimut ban yele khai lani ban pentait ban pelwai ya kani gijing ya kun gejungi tena kaliang jong ki trai trok ban ya trok mene gila wan ra ya kata barka na ki cement plan mene kila kan syai balada dadon kata kajing penslam ya ki ya ha jaka ba ai ban lut lani ban kit ya takamar lani jaka panhap na kaliang jong kini ki trai trok long ya trok kila ban phone baik direct shakini company bat lada nakaliang jong ki company kim sngap kamut kila ban le da kanu bateng persya ya katu ka factory ka ba kikit ya kamar kata kada kaliang jong ki mene kila tha syai mene ha ka jingalang habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.